ka samla ibalarihun malai, ka balong ru ka try bat kanong sengya ka brand kini ho, kan salej bani shimbenta ha ka lempung pen iriam tenra ya ki jain balathan bat penwandur hi, ka ban salong hanong ba New Delhi. Kum ka creative director jong ka brand kini ho, ka badan ya ka karkhana ha diwan raj nong tlo, ka tei ka samla kan long ka baning kong do na padeng ki wei pat ki ban lech shimbenta, ha ka FDCI Lakme Fashion Week ha New Delhi, ban pen i ya ki riam tenrai bat ki jain balap penwandur, ka ban salong ha ka arp santarik ulber. Kan salong ru ka jing sarong ya ka temri boy hi bro ka wei da ka jing lech shimbenta ka tei ka samla, ban penpau sya ka perthei ya ka riam tenrai ka thain diwan raj nong tlo riboy, bat ka jelahi bro ka wei. Kuble ye pi baro ngade I balarihun malay na kashnong diwan riboy district, ngade I try bat I designer ka kini ho brand. Kani ka brand kade ka bapen mi ya ki eris designer wear, kata ya ki janyi India ki ba design, ki balapen mi da ka bapenan kam ya ka rukom thain bat shat rong tenrai. Balapen hiat peteng na do menchua ha ka dong bat thain jongi harai nong tlo. Kum ka wei nagilat ban kentiu bat ban sapriang ye kanega brand bat ye kanega kom thain tenrai ngalai ju shimbenta ha ki show ki ba per ha ki snem balek bat mentau snem pat nga ingo yo blay bangala shajet ban lek I kini ki jan design ki jonga shaka FDCI Lakme Fashion Week bat kanega show kan long ha ka apusan tarik March ha ka porkhat arbaje man si ha New Delhi. Lumba ka jing yashin benta ka jonga ha ka nega show nganyo ya ka lat ban pen pau thei omtang ya ka sap ka jonga nrei ru ya ka sap bat ka start tenrai ha ka thain bat wi rong ya ki jan India ka badang don badang im ha ka shnong dibon umden bat ha ki we ki shnong harai nong tlo bat ki we ki jaka ha ka riboy district bat ha ka jilla Meghalaya hi baro ka we.